Ngai ku blei step na ka banta jong phi iwei pi wei ha ka kerteng ka bathyang tam u Jesu Christ balong dong pen em jongi. Ka ktian jong blei ka banga kwa banwan ra ha ka ne ka clip mat ka long na ka shiti ka baar Paul chaki Thessaloni ka lanong ka balai ka dekot ka bakhat rio. Ktian ki baong kum ne. Te utrai ka jingsuk ma uhi un ai hapi kata ka jingsuk halaka sgi haki ei baro utrai un long lem bat phi baro kini kidei ki kentien penkut ki jong u apostle Paul haba utho ya kane ka shiti sha kinong Thessaloni baru ai mensiem ya ki para bangat hadian ba ula ai sibun ki jing kentu na ka benta ki para bangat ki badon hang ni Thessaloni ti open kut da ka bau ong utrai ka jing suk open kan mau ya ki para bangat ba ki syakri au tau blai u balong utrai jong ka jing suk ting yo i hang ne u apostle Paul wong te utrai ka jing suk un ai hapi ya ka jing suk halakasgi habangi perkhat bangi pusan ya ngane ka benta juga ktien ka jong blai ni ngau thu ba ka jing suk ka ba shisha kawan na ublai na kata ka daw u apostle Paul wong hang ne utrai ka jing suk nang tangi yo i haki wei ki benta jong ka tien ka jong blai pala pentip syangi ba u Jesu ulong us iem jong ka jing suk tingi sngu thu ba ka telong jong ka jing suk ka telong jong ka ni ka jing hun ka mensiem ka don tang ha u Jesu na kata ka daw ulong u kenrat la ne utrai jong ka jing suk nang ta hawa apostle Paul ukren ya kane ka benta u penon kamru ong ba u utrai jong ka jingsuk un ai ka jingsuk hala ka sngi ka bumot man la ka sngi un ai ka jingsuk kumta nga penken mau ban ngai men siam e phi ki baju sha skor ka tien jong blek baju sngap e kane ka morning mana ngidwai bo blei un ai ya kata ka jingsuk halaka si ka jing em jong pi ho aj ngidang don yo news nam ar hajar apho sao ngidang don sakumba nyo pho pratali ki sngi ha u news nam ar hajar apho sao bat nga kren ba halaka sngi ka badang sa jong news nam ar hajar apho sao utrai un ai happy kata ka jingsuk ka ba ka perthai kamla ban ai baka ne jing suk phinom la ban yo nang no na wei pat henry de tang na utrai ke nang ta ka bible ka ong shu ang ne ba un ai ka jing suk haki ki baro une utrai ka jing suk un ai ka jing suk halaka singi nang ta un ai ru ka jing suk haki ki baro ngimla ban len kum ki breu ngila ban yasham shibon ki jing yai lenti don teng teng isngo kumbangi kiu ki lomba don teng teng isngo kumbangi hiare ki tham don teng teng ni jao ki umat don teng teng ni phu samrakhi ni kamen ti shibon ki jing yasham ke ba kum ki brio ngila ban yasham khat bangirang em magane ka perthai henry ka ba sngo tanat hangni ka long ba une utrai ka jing suk un ai ke jing suk haki ki baro le se hapreng jong kita ki umat kthang ru un ai ke jing suk hapreng jong kita ke jing jau umat ru un ai ke jing suk hapreng ka ba kum ganu ka jing yesem jong ka jing em ka jongi ka bangim la ban patai lut lani ban patai lupa henry wat ha ka ba kum kata ru un ai kata ke jing suk nang ta kadon sakaway ka kular hang ne ni ka ju ka dukhot
ka ong ba utrai un long lem bat phi baro. Utrai un long lem bat phi baro. Kadai ka kentien ka ba ngohun ban sngap. Kadai ka kentien ka ba ai men siam si kadai ban ong ba utrai un long lem bat ngi. Ladang idon daki pau hajar ki sipai ban sumar lani ban sumar ya kalenti jong iman kasiru. Lada utrai don kata kolong leno Nata kadau nong roi samuong leno ban don kita kinong apmiet ban don kita kinong sumari kanong ba. Lada utrai don kalong leno Tin nata kadau haba uaposu Paul uang ne utrai unong lembat pi. Kadai ka kentien ka ba ai men siam si kadai naman ngikan mau bau Jesu ulong utau Immanuel ublei lembat ngi ulong utau paralok bahajantam Nata kadau habang iong bau utrai ulong lembat ngi kamut udan hasenda jungi para buar. Hakapor ka bangi khiru udan, hakapor ka bangi thia ru udan, hakapor bangi leitrei ru udan, hakapor ka bangi yaj ru udan, hakapor ka bangi bi sabar ngi rong sapo undan lembat ngi para buar. Haba utrai ka jing sup udan lembat ngi. Lada don tang ma marwei kata kalabiang. Lada ma upat umdan lada gidon sa tekis pak ngut bagi hajar ngut kita kinong aphiraru kata kampat don kajing singai kumta paralok ba iet ngakwa pan ai men siame phi hakani ka step bagi don ya une utrai kajing suk une utrai kajing suk un ai kajing suk halakasngi une utrai kajing suk un ai ke jing suk haki barok ke jing yasham ke jing jongi uneu trai ke jing suk ukular dala dehi wa un long lambat ngi ublein kurkhui kani ka ktien ke jong ublei amen.